Ka seng Voice of the People's Party, VPP, mynta ka sngi ka 4 tarik jong u bnai Rymphang jong mynta u snem 2025, ka la ïoh ban pyllait paidbah ïa kata ka manifesto lane kita ki mat treikam jong ka party na ka bynta ka elections MDC jong mynta u snem 2025, kata na ka bynta ka KHADC bad kumjuh ruh na ka bynta ka JHADC. Party ba kan tyrwa sha ki paidbah na ka bynta ka election sha Khasi Hills Autonomous District Council, kumjuh ruh sha ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ngan shu pule halor ki mat iwei hadien kawei. Kaba nyngkong, ha kaba ïadei bad ka synshar khadar, ka khyrnit kaba hynriew, ban pynbha ïa ka rukom pyntreikam ïa ka khyrnit ba hynriew jong ka riti synshar ka ri India. Synshar trai ri, ban pynneh bad pynbha ïa ka rukom synshar trai ri da kaba pynkhlaiñ bad pynjanai ïa ka jingsynshar lyngba ka dorbar. Ban thaw ki aiñ ki rule, ban pynbha ïa kiba la don lypa katkum ka jingdonkam jong ki nongshong shnong. Kaba lai, jinglong kynrad ha la ka ri, ban pynneh ïa ka hok long kynrad halor ka khyndew ka shyiap, ki khlaw ki btap bad ki marpoh khyndew. Kaba saw, ka rukom bat khyndew katkum ki barim, ban shna ïa ki aiñ, ban pynneh, ban pynthikna ba ka rukom bat khyndew kan ym banbeiñ ïa ki baduk. Kaba san, ka korbar sorbar kam, ban pynbha bad pynbeit ryntih ïa ka korbar sorbar kam hapoh District Council ha ki tnat treikam bapher bapher da kaba shna ïa ki kyndon lane ki aiñ kiba ïadei dur. Kaba hynriew, ka policy pynrung kam, ban shna ïa ka policy pynrung kam na ka bynta ka jingpynrung kam ïa ki nongtrei ha ki District Council. Kaba hynñiew, e-governance, ban pyrshang ban pyntreikam ïa ka e-governance kat ha ki bynta kiba lah ba kan kham pynsuk ïa ki paidbah. Kaba phra, halor u uranium, ngi pyrshah ïa ka jingtih ïa u uranium. Ïa ka kolshor jong ki trai ri trai muluk ha kaba ïadei bad kine harum. Kaba nyngkong, ka rwai ka shad bad ka put ka tem tynrai, ban thaw ki policy treikam bad ki aiñ ryngkat ki lad ki lynti na ka bynta ban pynneh pynsah bad kyntiew ïa ka rwai ka shad bad ka put ka tem tynrai. Kaba ar, jingpynihnam ïa ka tynrai. Bad kaba nyngkong, ki karkhana, ban da bishar bniah ïa ka rukom ai no objection certificate ïa kiba kwah sengkam karkhana bad ban pynthikna ba ki dei ban wanrah jingmyntoi ïa ki trai ri trai muluk. Ka jingsengkam, ban pynshlur bad ai jingkyrshan katba lah ïa ki briew kiba sengkam lajong, khamtam ha ki kam trei kti bad karkhana ha la ïing. Te kine ki long ki mat kiba ka party ka don ban tyrwa sha u paidbah na ka bynta ka election sha Khasi Hills Autonomous District Council, kumjuh ruh sha ka Jaintia Hills Autonomous District Council.